Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong yalam ka seng samla himalangrin kilami syakmat ban pensyai pat ba ha kabaidei bat ka jingkam uba PS lingdo lingba ka YouTube ka jong u ba ulaweng ye ki dekhot ka seng samla bakan thop ya ka samla pi mauli ka General Secretary bat usamla blooding well langrin u Assistant Secretary haba krenchi kila pathai kubor kasamla pi mauli kalaong ba uba PS lingdo ulakam klem kanong rim balaweng yaki nongkit kam ka seng samla himalang rin kalaong ru ba klem ka jingrai lang ha ka CEC bat uba PS lingdo ulale marway bat u klem ai kanu ka jingtep sha ka EC kala keno ba uba PS ula kentron yaki khot ka seng samla hima bat le marway bat ulakam nongkin tiru ya ki seng samla haba yadei ber ka jing keno ba uloong ba ki dikhot ka seng samla himalang rin ki dei ki ba shong tunom boss kalaong bangim don benta haba yadei bet ka politik henre ngi yeng ha ka nong rim ka hima nalor kata ka seng samla kaladawa na ka district council ban wengno ya ka management board ha ka hima namar bawanra ka jing Shu kalaong ba uba PS lingdo ha kapor ba ka district council kala khot ya ka seng samla ban ai ka jingkin tho hinrei baleipat uba PS ukan randin ban led ai ya ka kaipot jing toket ha ka KHADC Nungkong ay nga ay kubliya pi ki media house ya ka papila pelat ya ka por ka papot ka jong pi ban wan ni hari ka bantang idon ka tu ka ni ki jing penchai na kalian ka jongi ka seng samla himalang rin ngadi ka general secretary jong ka seng samla himalang rin te kajang besar jongi kalong hang ni ka por kalong ba penengkong ya katuka ngid UI haki channel kejong u PS lindo ke ba ula penmi akan dru tarik praiba dru tarik praiba ndriu ajar ndriu pau keno ba ula wang yang ni ki katuka ni ki dikhot jong ka seng samla te kajang kali kalong ba hakai kanong rim kai kanong rim ba uwang yang ni bat balai klem kanong rim pat klem ka jingdon lang klem ka jingrai lang jong ka isi kasi isi kemud ka long kam kai ka jong ni nginum pedang kata namar ka jingle ka jong u barbar ule be marway shimet klem ka jingtip jong kasi isi dan ka isi namar pitip hakano ka sang hibaro ka dok ngiburam ya ka isi meeting pakasi isi meeting hasyo ban shim ya kanu ka senjang re ka jingle jong PS marway klem ka jingtip jong ki isi ki members baru jong ka seng samai malangren ka kalong kemba u yuroi kan u khin tron ya ki katuk ani ki khot jong seng samla bat kham tam ula long kum tu ba kadika ka seng ga jong u marway ula kamri kenti bat ka seng samla ru persa ka wei ru ka wei ru ka jingle ka jong u ba ka jing keno ka jong u ba ya long ta ki khot syong turum bas jong no re ka basyai bat ni pensyai ni ka por ka long ba ngimdan benta bat no bat ngimdan liang bat no ring yang hakata ka norim nadu usnam ajar pulai te kom basu pen maulang ya pi baro haus nadu usnam ajar pulai bangisan ni kan ka seng samlahi malangren ka motif ka jongi ka balong ya ka banengkong ay akmat ka long bangin pet perman ya ka jingrung kertap jong ki banabar namar bangi di ki bana borda nang tade ya ka jing sya yurat ya ki kendo ka syap jong ka hima nang tade ka jing alam bakala jong ki nong alam di nong sya po ka hima ka jongi te kabadengkong haus nam arja bulai ngila shi meta kawi karai kabadengkong kata karai na kaseng samla kalong bangin wang ya ka management board hapo ka hima ka jongi namar pite pa hapo ka hima lang rin kadon kata ka management board kata ka 50-50 share kabalong ba kata ka management board kata ka jingkam nong kenti ya ka kendo ka siap kata ka artli kendo kata kalong kalau dengan tila bat ka pendeng tengli te ha kata ka kendo kemul kidon ki bun ki kun ki hajar jong ka himalang rin ki barep ki ba imja na kata ka kendo bar kham tam kata ka 50-50 share ka bamut ba lada ka hima ka yo chispa kemud 100% ka ade jong ka ying ka sem jong no jong u suspended sim ka ba haus na marja phulai bangila ki ya katuka mat bat ngila don ru kita kinong krisyan ki ba kita kikun ki hajar ki ba kat pras nem haneng ki bala ban tabwood kat pras nem ki khamat chenrang ki bala bat tabwood kombashi hajar khandai pulai ngot kita ki kun ki hajar ke badar rengkat bangi ke bayang serang bangi kata ngilong pelong arteli kita ki herring hapo ka himai jongi kata kate haka katriu bat haka kandriu tarik ujun arzat pulai bat katnya tarik ujun arzat pulai
bangi don kata ka jinga ki ka jongi kata ka heading ka jong pen tu ba ka jongi kata ka himalang ni ki kun ki ajar ha utus na ada pulai but shisha ka district council kala sangap kata ka jing angnut kata ka jing kerpat ka jongi but ha ka santri prebanyo arjat pulai kila suspend shisha ya u nang te sing sim yong na ka daw jong kata ka management board ba kata 50-50 share kumbangila angnut ba kumbangila thrang bangi kwa mnuang na ka hima ka jongi namar pit ihi hapo ka hima sya don sa hima ka siba don kata ka management board ream re ngintip at balay ba hapo ka hima jongi kemla mnuang ya kita ka management board na ka daw mentang ila so thu shy kun gi hajar ba ka jeng don jong kata ka management board hapo ka hima ka wanra ya ka jeng kulmar ba ka jeng ka balasya sing ngintip ka ikabanja te nakalyang ka jongi nakta ka daw bangi sayang hang niya bangi wan hang niya ban pensay but ha ka juga por ngidon ngiyang ka nongrim ngiyang ka nongrim berkat ba kata ka 10,000 kandak mulai ngut kibayang bangi usna ada pulai bangi ba management board ngidon karu kumju bagi kun hajar iwai pe iwai nadu ajar pulai ngimpat kan re nak nongrim haduk mentah but kabalingo kalong bahaus kata senang nilai up ya kan ka badaya kita ka judicial inquiry persyayu nang tesing sinyong bade usim rang ba chokai malang ren dela kata senam nilai ayat rai dai meta usna ajar pulai bangi layo ya arjar husan bangi layo ya ka inquiry report ka inquiry report nai magistrate first class ke HDC mau kerwat bat ula bat ngilai ngi sungu shisha bat ngida sudon box shisha maka ke HDC ka khot yang ngi ka sang samla panwan ai yang ngi ta ka comment salor ketika inquiry report bagi sukum nu halor kata ke inquiry report ha kata ke inquiry report kalong baki kursian ya unang tesing simyong halor ka ba suspend u hari ngi sungu shisha ba ke HDC kala khot yang ngi sisin panwan ai yang ngi kata ka comments tede halor kata bahaka haka apokratrik berapa ka we ajar pusan ngi penlong ya ka isi ya ka CEC meeting dengkar ka jingalam jong vice president ngila kan inang ni ka jingalam jong vice president ubadi asiles shiji te haka aku kena tarik na bakal we ni penlong ta ka meeting ba ong ba ka karai bangili ay ka HDC halor ka tu ka halor ka tu persya ka tu ka inquiry report pangim suhun namar haka tu ka inquiry report pitip ka pausyai ba ka don sisya kata ka 50-50 share ko mangila persya us na pulai ka don sisya kata ka management board kumbangila persya usna jo pulai barkam tam katu kapisa kabala kuat khat nyo khat sau klur ya ka baka hima kala yo barga pedang dau suspended im we nang testing simyo barkum juru kala pau syahir utak in report ba 100% 50 kala lechisha sha ka jingjong nang jong ka kme jong jong i pa im nang testing te kata ki hawai unang tis insumyo hata ka ingol report kadung lapan syai bagula perlu syani lapan syatai ringi ngim suhun ya kata namar baklem kita ki statement dan kita ki account ki bank account ki babiang ki papen syai bahai ula penuh kita pisah nah kata kadang ngiyang persya ya kenyaka ya katuka ingol report pat ngi aingur pat ngi sungur kumju ya kata ka agency bala aila kami saja sin berwan penpau berwan pensyai lo ke ingol report Henry kabalingo yang ngi kalong ba balai bu PS lingdo kerandin no ukan randin no nakataka panlit ay kataka inquiry report habo ke HDC ula ino no longko ba ula ino no ya kita kisih ajar kena pulai ngut ya kita yang kat batngi bat u haus sama ada pulai bat ula teketi no ya kataka inquiry report kajin teketi ke jong u ya katuke inquiry report kalong ba ula dong keti bat lane ula kersan ya unang tesing sebelum te halor kataka norim ngi kum ka record ke isi ngila pelong eta ka meeting apa arpokretrik berapa kali ada pesan dengkar ka jingalam jo asiles jong vice president ngila rai bangin ai ya kataka inquiry report ritang UPS lengdo na pedang gingi ki dekwat ngidan nyongut hapo ka rengut hapo ka CEC jong kaseng salah hilang rin sangut nang ngila rai bangin ai ya kataka inquiry report ritang UPS lengdo maroi ula kanan dinno de namar kata ni ong ba hoy bala daw dito presiden udah tong presiden Henry udah benemburam ya ka rai jong ka CEC la ka isi remla balet mawe barkum juru umla bu un ong mau ka balik ka bayong ringing instan kata kanong ring ngayang menta nakaliang ringkat namar bau presiden jongi ula karam den no pangadap daga jeng sokya ka bakraw namar balai bau PS lengdo don chu kata ka jingket kli balan self ya ki problem ha ba dei baka kaying kasem lakum kane kaseng samlah malang rin hapo ka ying kasem kasi isi bat ula kumjuru panwan self ya ki kerum kenram hapo ka himalang rin dan chu ta ka jingket kli panwan penbet wala ka taru ula lek kumtu yang ni ba uklaman pensyai shu
ubah kelam lik ai tak report ringi ngila pha ai udah ki phone calls tak ki proposin ringkat ru hak bakat du ngi pha no tak shiti ngi sepi ep kam sibet ka shiti ya ka bangi la pha ai uban unwan pensyai halor ka tu kan nongrim ba balai ma u tak ti ban u kerandin no hak tu kan nongrim ban ong ban le ai ka in report uban ngi ai ka comment zongi ha poke HTC balai ngi ai ngi pha ai udah ka shiti ban pensyai hak kam me jo ka seng re u kerandin kata entre ban penpai uban ban pensyai re pen ban u ya marwei bet Perkam juru ki signature ki jongar bun bu fetch lane u ta ulet tu lane u dan ki signature lengkap kita tak kata ki digital ki jong u dak ya ki signature jonga u payat kelang-kelang kelam ka jingtup ka jonga kata ro ka de ka wei ka ba ulayat lat na ka constitution jong ka sen ba ka ba aru pitip ba ka sen ka ba anong pun do ka ban tung sim ya no lane ban sim ya no ai ba ki kun ki hajar kin tip par kin ibit ya no kin tung hari ha ka paling ngo pat ba UPS leng do utung acting sim ru sipor ya open sengan sim yong barang hakini gi benai te ka klem ka jingtip jog isi meeting klem ka jingtip jog ka si isi meeting ba ka papelengo yang ngi ba kam tam eru ya kitu ki jajar kana palengo ba kam tam ya kitu ki ya ki kun ki hajar po ka hima ka jing le ka jo ka turu ka de ka we ka ba ula pen khen ya ka constitution jong aseng Welcome juru ngi pen pa ni ba larau wawang na ula wang yang ngi hari ngi dalam leru nginam kalong ka kam kai ka jongi ngin stan ka ri ba ka long kita ka jenis ketri yang sang samla Welcome juru bangi ki de khat jong ka sang samla jong ka CEC sang samla kat ba ka patkut kene ka kes le patkut kene ka jing le ka jongi kom bangi la sedang bangi de jor polai ni ko pen kut ya kata badal leru nginam kerandin kat bang padap pat solve kene ka problem parsa ka weru ngi kerpat UPS leng do Bawan ai ngi report rekam jong u nadu u ajar phuwei ki report rekam jong u nadu ajar phuwei hadu mentah karno sin ba ula penlong ke isi meeting ringkap aki presiden ni lagi presiden ngi bermek presiden hasyo bangin le move ya ke ke jenda ngi move ringkap ke jengpura melang ya ke jengrai lang gitu kuat ring kuat ban kli u mentah syai ka report rekam jong pina du usna ajar phuwei hadu mentah ajar penrim belara pila la belara kata ke report ngi sarai yang ta kum bangin le Hari ka jingle ka jong umar wei dalam leru kalau kam mak ka jongi ngin pedang dalam leru bani long kita ka depan ka ba pura ko malajit hidaki kun ki hajar ha usna aja puwe yang aku balang jenis ketri ha ba kan rande ma ha ban yang na bentang ka jongki bar kum juru ngayang hang ni na bentaki ci hajar kena kulai ngut kene ka long kum kam kerwa syaki baki nam de ban karandin kan de ban sodet ngai do rangkap ki ngai yang han ka norim ko bangal yang arja pulai kum tahiru kan yang hidup mentah kum juru kan ka message kan poy syaki kun ki hajar kitu ki baryam ki batre ya kitu ki artali ki kendau kata kalau dengan tela baka pren tali ki ha kitu ki kun ki hajar ki ba syong ying chong sem ha ki right jong ha ki ha ka kendau right jong ka hima baki nam ting baki nam siir ringin ya le ka ho ka jong baki nam don ba kata ka kendau ka siap kan dehi jong ka hima jong ka nong ka jong ka kam ka kendau nong genti jong no ra jong no Par sakawiru ngapa kene ka message ka HDC Hoi ka bading kong ay nga sngo ay kublay ki na makajing le ka jong ki hadu kat ne baki ngi la poy hadu baki la ay la tangi badung pa ay kata bangin wan ay kata ko comment sungi rei tang ka we nga kerpat ret naka bor ki bahalor ba ay no engi ka election ikwa mentay ka election kata ka fresh election pagalong kata ka hok yang ilang paro ko bengi kisang samla himalang rin kum jugru ya ki kun ki hajar par kam tam tang ko we nga bu bawat nom le politik se ka kam ya ka kendo ka siap ka jongi ya ka hima jongi namar bangim dan issue re ngidon stang kita ki artista kita ka kendo ka siap ringim dan issue kita ki mausun kita ki dawyang la yo luta kita ki sai panda kita ki ruspa ki bahasa nore ki penabar ringidon mentas tang kita ki kendo arteli kata kalam kalau dengan tilabat ka penenteli bagi kun ka jar ki yo ban yang ban yo ban song bansa ban mentah ka jele jongi ba ni kerpat kum jele ke CDC pan bang ya ka management bud na ka hima hasyo bakin ayang ni ya katakan election pi today mut kadi ke chuju ban pat trai hapu ke hima ne seng sama kadar ku kata hoi katu kata ka jingle jo umur we ngla pentip na ka igadang Hari kadang beka iselendet ya ba ula kendri no na kataka no rim ka ba habang mau uhi pila pan scroll down ya na po YouTube haus na ar pulai kata ka jingya terali ga jongi ha ajar pulai ha ka kat ril tarik par kanya ter ujun ajar pulai de mentah ula haiden no ula kan randen no na kata ula uklam yan ju ka no rim si ong no uklam fight shu ya kata ka hok ba kum ba ula kular ha ki pa ba ula kular ha ki dekat ula kular ha kita ki sia jar kena pulai ngut bagi ki weng ki ya kita ya utau ya ipaim nanti sing semyo re ula ya jatno
Fishing member tu karibu loyo tak muluk no sip. Bahasa Spon. Habangi perkat ya kata kemud kata usah kata kanong rem hi. Namar ba balai kenran din no na kanong rem ka bauyan. Kelam kadon ke i kadau balai. Pat ke barngi sa pensai kam hadin. Yang kita ke i baru pat na kiwi bagi dekat. Rega jeng kering jong tangkat tahi. Rei kuda sibol. Balakam buat PS pa ladap orang yang tak kinukit kam. Kan nunggut ki kita bila berpensai. Tamangai jenis sekretari, pat i asisten sekretari. Ya ke bangi yang kanong rem namar ba umut bait ba ke namar balitang mangi hi bangi yang kanong rem. Ngim ko ungu ya ka e ka ba mo ong ma uli yong yong. Tentang ngim jutip ya ka jeng media jong nga garanti mentah ka jeng media jong hari-hari ngatip ba ki dukat jong ka CEC dan deka dukat jong keseng samla kim jong tip. Deka we yang ong ba habangi don kenu keseng di depan burom ya ka isi meeting ba ka CEC. Kenu ka agenda pengilakan haka isi meeting ba ka CEC meeting ngin rai bagi mi ciprat lang ba tahi ka jeng rai lang ka jeng hulang. Deka jeng le jong marwe ka pausai ba ulakam nang kerti ba deka keseng samla. Suweng jibon. Na kaliang ka jonga ngaru masolongo ya ke ka ba I ba PS ndo ipenmi man hakan hendu tari ke katu video ke ba ong ba kidon kidkhot ki jongi itu ki pemi press ka starit ba ki la sya panam pakla ha kita ki politician ndrai na kaliang ka jongi kran ba ka basai banaru dangkong yang hakan rem ngimsem la ya don mentah wat kita ki politician nadu bang isang ya kan ga jingi ki ka jongi ndrai ke ka ban kwa sai mentah kalong ba ya ka kam hima ngin kwa ke lang berkam politik ke politik kayak la ka jong ndrai ke ka bangi ni kwa on pensai mentah kalong ba ka jing keno jong PS ndo ba la sak panon kam pakla how tau NBC le song tum bosau ni kren da ka basai pana kaliang jongi ni klam ya don mentah ban bonoro bat ka jing ya jongi yat be ya ka ka bangi la stang na sem ar kla ke ka ba PS ndo usai le na ka por kalong ba house nem ara upsau kadon ka jingmi jong ka pisa ar asapur lai pola te nakaliang jong ka hima kala yo say aku kesamla te go piasa ka tu por ula persya yo acting sim brilliant Henry Simyong ba ula jasuk bat kata kam des minbut nrei hadin kumala ya katuk ane kata ka jing komplain ka jong ni kumbasau lai samlai ni yu even ban ba kadon ka jing withdraw ba jong ya ka komplain persya yo acting sim klem ka jing tip jong ka CEC ba jong ka isi meeting kanel ese kaneru ka lese yo kadon ka landa ba ka kubor ka basai kalong ba na kaliang ka jongi ngiyang ba kanong rin nginom karantin kat pating padyo ya ka rai ka ping dawa na du arjar pulai ba hakwa man ong ne ba yang kerpat ya ke konsel namar ya kan ke isi ka pamenta namar ka ka bala ka sakran sekipat ba kalong ba ni pendu ya ka pamsa pompong ni wanra ya ka sensyar ka bakoy ke suba kata ni na kaliang jongi kerman ba ka konsel kan ayang ni ya kata ka jingkwa jongi ki khun ki hajar ban wanra no da election pani yo mujik thmai dawai pat usim rang ba bat kita ki jing huri hurah po jima jongi kindu no